te hakene ka por ka bamenta ngan lam shpi ka wei ki jiga thu khana hakaba ya dei bat ka wei ka kantei dakai bat wei pastor ubalong unong sharai balang bat ong kane ka kantei dakai ka bangitip kata ka kantei auria lane ka kantei dimet haka jing im ka jongka bat ong ka ei ka blajai kine ki arngut hadin ba kane ka kantei dakai kala juyat ya kata ka lenti ya ka ban let ya ka ban dimet haka jing im ka jongka na ka wei ka Porsche ka wei pan bat ka ei ka daw ka ba penlong ya kane ka kantei bakan shim ya kane ka lat ka kabu ba hadu ba maka kan dial ka jong ka jing im ka jongka bat long ba kane ka dei kata ka ru kantei ka bala du no iki ba haying ki ba sem bat kalong ka briu ka ba marwei bat kamla ik ban yeng hala ki jong ki kijan bat de hukum kata ka por ken kala let ik ban le ekne ka kamba haka jing im ka jongka bat long ka kerteng ka jongka kala bananam keleng bat loong ka ei ka belaja ya une u pastor pan hadin bu ula yo sneu ya ka kerteng ka jongka bat ula kwa ik ban let ik ban yakendu bat kane ka kentei dimet bat ong ka badang yat kisngi ki por une u pastor ula le kalat ka kabu ba kumno ba un yo lat ik ban let ik ban yakendu bat kane ka kentei bat ong ka ba dang yat kita kisngi une u pastor ula wat lat nang ne nang tai ban yo yu uta u kontak nombar lani u nombar phone u jongka bat ong ula juat na kawai ka Porsche kawai pan namar ba u kwa palan ya ka ban let ya ka ban yakendu bat kane ka kentei dimet bat ong ka badang ya kisngi ki por ulala ya ka ban yo ya ka ban yakendu bat kita ki breu ki baju ya imringkat bat kane ka kentei dakai bat dehkum kata ka por kain ula yo uta u nomor phone u jongka bat ula ong ba ula shim yo uta u nomor phone bat ula phone ka wei pat ka por bat hadin ba ula yo ek ban call ka bat ula kren bat ula kwa ba mau umon ka bat ukwa ek ban yakendu ka bat lada maka ka tre u un ailut kat ka ba maka ka kwa haka jing im ka jongka bat hadin ba kila yete ya kata ka kular ba une pastor un sa ai ki dakator kabarem ya kene ka kentei dakai kabadi ka met ka jongka bat long kili kut kata ka jaka hakawi ka hostel bat long une pastor ula let ka ban yakendu kata ka hostel ya ka ba maki kili kendu ngani kili yakut haka jing im ka jongki bat long kila let bat une pastor hadin ba ula yo ya kalat ka kabu ban yo ya kendu bat kane kentei dimet bat dei kum kata ka por haswa ba un le lane haswa ba un rung hakata ka kamera ya ka ba maka ka shong bat kasa kata ka hostel bat long la le ka ban rung bat dei kum kata ka por kain une pastor ula ay kata ka pisa ka jong u bat ula sneng bat ula kentu ya ka bakumno bakan tau thmai no ya ka jing im ka jongka bakan ino no ikitaki jinglong ki barim bat makaru kala plalut yeki ki jing ki ba maka kamat haka jing im ka jongka hakmat ka jong pastor bat dei kum kita ka por ken une pastor ula wan yalam no ika shika ying ka sem ka jong u bat ula penlong kum ka wei ka shakri ya ka ba maka kan yarap ika ban trei iki kam ki jam haka ying ka sem ka jong une pastor bat kalalong ke jingtau thmai khamtam ya kane ka riu kentei kabamat pedeng ki jing bat kalala ikban ino no ya kita ki kam auria haka jing im ka jongka te hakane ka por ka bamenta ngam shamladon shibun ki benta ya kaban yathu ikane ka story rei tang kini ki kenten ki bakhandian khublei shibun